Mano ba ïoh khur nyngkong ïa ka Super Ballon d'Or Award bad mano ba don jingkyrmen ha u snem 2029 ban ïoh khur ïa katei ka award. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Ki khubor ki ïathuh ba ïa ka Super Ballon d'Or Award ba la sam tang shisien mynshuwa ha u snem 1989 bad un sa sam biang ha u snem 2029. Ïa kane ka khusnam Super Ballon d'Or Award ba la ai ha u snem 1989 la ïathuh ba la sam sha uno uno u rangïalehkai ba tbit tam na kine ki 30 snem ba la leit noh. Bad ïa kane ka khusnam Super Ballon d'Or Award la sam tang ïa ki rangïalehkai kiba la jop ïa ka Ballon d'Or Award. Bad u rangïalehkai ba jop nyngkong ïa katei ka Super Ballon d'Or Award ha u snem 1989 u dei u Alfredo Di Stefano, bad uba wan ba ar dei u Johan Cruyff, bad u Michael Platini uba la wan ha kyrdan ba lai. Hynrei lada ngi peit ïa mynta naduh utei u snem haduh kine ki sngi, ki rangïalehkai kiba don jingkyrmen ban ïoh khur ïa katei ka khusnam Super Ballon d'Or Award dei u Ronaldinho bad u Zinedine Zidane kiba la ïoh khur mar shisien ïa ka Ballon d'Or Award, bad u Rosario Ronaldo ba la ïoh khur arsien, bad u Cristiano Ronaldo ba la ïoh khur sansien ïa ka Ballon d'Or, bad u Lionel Messi ba la ïoh khur phrasien ïa ka Ballon d'Or Award. Kumta lada ngi peit bniah bha, kin dei beit u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo ban ïoh khur ïa katei ka Super Ballon d'Or Award kaban sa sam ha u snem 2029. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.